wei ka jingja ka basosir kai kabala ja hapo ka distrik Fatehabad jong ka jala Haryana hakaba wei upararit ubadang katpras nem karta ula tombor da uding sajan yala ka jong ka henmen kaba laifulais nem karta hadu bakan namen saljur kane ka jingja kabala ja menin ka siningkong hapo model tau kaba hapo ka distrik jong ka Fatehabad aden balami ka jing ya kaja tang nakadaw ba ubitar yala ka jong ka henmen namar ba ka jupong ki skat ki bajendong kane kala pelong yau hakata kapor ban sim da uding sajan ban syo yaka hadu bakanda men saujur unda ki bahayeng ki lalap yakane ka jing ya kaja pat yaka henmen jong u kabala men saujur kunta ki la rawut wut yaka Shasibel Hospital kunta namar ka jing men saujur kunta lara no yaka Shaki Hospital ki bakambiang hapo agroha namar ka jing men saujur ka henmen jong uta usamla bala syo yaka kalaklat no haka jing sumar kunta mario yo jing tep halor kane kakam ipulit kilapoy hakata ka jaka batu asang yaka jing toket kata ka kentai ka bala syasyo hala ujong upara ka pakerteng ka radika kadai ka bala syong kurim nadu usnem arajar kadriu hakaba ki syong kisa hapo model tau katba upara jongka uba kerteng u Hasan Pret uju persya ya ka jingriam jongka ba ka jupong kiskat jendong lani ka jupong jin umta upara jongka ulawan hakaying jongka hapo model tau menin ka sninikong batha kata kapor kalami ka jing ya kaja tang namar ka jing pop sngat jongka ya ka jing krem jong u halor kariam jongka umta u Hasan Pret ula syo yaka da uding sajan nakamet bat kumju nakakli hadu bakanda mensaujur bat nakalian ki pulit ka Fatehabad City Police Station kila simkia yakane kakam bat kila register mukoduma persya ya upara jongka bat kila kemru yau